ong isu akran ka phone mga ong kam don kam pinuan berpenjencar ya ledi hadu ketika cakap perlut ka bai kali perlut ka bai sengi kong deng kong na ha upra ba deng ba na ha upra mai na pa na ha upra lama ngendra ha upra ban kulal sisa nak bentaban jat ci sports ko henry kam simla Allah sa ya kata ka ci kulal ci kiwe tat hadu mentakong mapi piwan mapi henry ro ngaru ni cing trai ni sia pun kerke be pi klum wan pe pi klum wan cingo kum ta nga chu ong kan de mapi ka ba lam swada ka kam bar sa wan ka tin din di ku blai sibun kong nak benta ka cing trai kam ka chong pi kum ka MDC tang sisnem tam ro sikinda thasat henry hangane hapo sinong rang bibi cingi nak benta kecing kerpat nak benta ban jat support skul pila ani pi kene kerpat de kublai sibun nak benta kecing trai sitam pi henry bab kene kecing trai ke bakandu ani ngam simulate kren hajing ni hapo office henry ni shui phun tentang lang kum ada ka first MDC kumno ban ya rap ya kene kam henry ide itai breu sai ba ya ichngai nak benta ka kam bat isane ru ja kinong trai jong ka kam hapo sinong po thau kumta kong kublai sibun nak benta kecing rap pi nomor kene ka bafi ai me fi sia kalau sia budan kam hadu kata ta na ka benta ba kebenan kong banja cipo jing mana bat ka ba aru na ka benta banja cipo jing skul ti kham tam na ka benta ban Plie ta ka ba rish thmai ngini ra pun bor ki ban ai gini tumta khlam atatin daka bakluit ni sem khila ai ya gini ka chingtrai lingba ka scheme MDC chang phi te athayam budan ni sibun ki tin ban kren henrai tang ki ching gem gram bat kublai ya phi kong tu blai ti na kaliang ka chunga ni ka no pai ski bamta nadap da ka jing sungu yu blai ning kong mo ula ban ai la dingi ngila ban ai ka chi shakri kari ka chat ban rio kham tam hangya po milium constituency ka ba ha po ka ching pet ka chunga ringkat ka ching kashan chu ki ba chung kinom lim hi bro ko wing sungu yu blai ba kila shanya but IT ka ni ka kam hakti chunga mo ngala ban lei ai nam ta ka ni ka constituency ban ta ka chat ban rio hi bro ko wing ti ka ni ka por ngayeng ka ni ka khama chung phi hawai ka ni ngam dei mga ka ba ai ring ari tang ka nong pen sam ikata ka benta bi iba na ka posh ka poi chukran mo makani ka ti ka kamram ka chingi pan pen poi kam dei bangi sei na pla ini ka dei ka wei na ka benta chu ka scheme ibaret hoi chung ka MDC scheme ini nga suthu pakani ka dei ka jingdon kam nam ta ka ni ka school nama kata ka dei ka jingthum ka jing angnut ka chingi pangin UI ba ki chaka puli puthi ki nong ki babet ki babyang mo ko bangi kwa shisha ban kentiu ha kalyang ka puli ka puthi ho angem padan bun ki lat ki lenti ha ka badei ba ka pisa ka tingka idang dei ye simbo ibaret ismbai ibaret hadu kata kata ne ha kong kata pa sungu yublei bau penla mo ba ini ai baret in long pat ke jingkerku ya kani ka school ka jongpi mo pada te ngangit scam ba ini kani ka lenti ya kan long ka ba ka ban kan ai ru ka lenti ka ban long Plie ki lat ki lenti nam ta ka school ka jongpi kham tam mi kini ki khna ki hap ki baret ki badon ya kata ka lawei ka brang dei ka bajrong nam ta chungki ban ai kata ka jing Plie puthi ka ba phana ka ba phatam ha ki benta baro pa kani ka de ka jingkerman ka jonga bu blei undang pen he pen san shishu ikini ki khun red ki jongi ki pa phi la basa ja ha kani ka jaka wa kin dang long kata ka lawei ka pateng kin mi ki long briu ka embryo ka long briu man briu ka ba kan shape ya ka imlang ka salang kan pen kaladur ya ki ba hajan ha shabar ki ba hapo mo khnang bakin la ban ra ka ta jingkala ka ba dei para briu ning ba ka jinglong jing em ka ba pha ka ba ra ka jinglong ka ba pham de ka ba pha de ki ban trei ru ki ban mi ki khun ki ba start mo na ka ni ka jaka puli ka jongpi ka ba pilabu ka ni ka jaka bakin mi ki briu pat ha ka por andangi ngim don shu ru mo ka ni ka perthei and kin dei pat ki ban shimti ki ban long ki briu ki ba pha ka imlang ka salang ki ban kentiu ya ka jat ban riu ki ban kentiu ya ka jinget te briu te blei ki ban kentiu ya ka ta ka imlang ka salang ki ban kit ban ba ya ka khia ka shon mo amdei ki ban long ki barha ha ki ek ki spa chu ni ka perthei ki ban sakut no ende ki ban long ki ban piu i kham she jingai ka ta bakin kit ya ka ta ka lingkor ka ba khia ban long ka jingkermen iwei kat pum ka sap ka phong ka ba ublei labu ling ba kini ki khun hep ki baret ki ban ka jaka bang sungu irang ba shnong mai dan benta ban pan ke jingrap nang bang ya sngo ngasuthu mangala ban shanya ya i ngatip in pendon kam bakla kembali ong isu akran ka phone mga ong kam don kam pinuan ban penjenjar ya ledi hadu ketika cakap perlut ka bai kali perlut ka bai sengi mo hande ke ka kam ka bangila ban tre tang da ka bang ya phone lu ini le kata ka don kam ke jing shanya iwe ba ka don kam ka kam mo ka bangin peni kam da dei than kinu bangin ya bun kitien hadu kata tan dei kam ka kam pat kam don shinu tingang ngit scam baling ba ini ijing ai berat kan long pat ke jing kentiu ya ka lawei ka ba ternai pat ka lawei ka ba scam iki khun ki pateng ki hajar juga ni ka chat pendiu ku jungi pangit bu blai nang kerku mo pada ya ke school ka jongpi hagani ka jaka ringkat bakini ki nongkit kam shnong ki badan hagani ka por ringkat baki nongkit kam ki badan hagani ka school ublai nang kerku ye pinang ai ke jing start pinang ai la ban shakri mo pangin le hok
mo larang ilanang ban le hok hei barit ublei un serang kentiu ya ka bakrau bangit skamba ling ba ka ini kentin anam dan cibun ke ban kran rei tang itahi bangin kan mau ke bangile kam dei bangile shubrio ngile shu to ublei jungi mo pa jungi ba beneng ubayu i ya ka bomla ban yu i menuru yu i ka taru kata ka di ban nong ka tong ka jungi namangin kan mau ke bangile hangnia perthei le si tingkat kibrio kum kibrio haga jing pun kam haga pun mo ka jing ka jing le ka jing em nila ban kelat no kita kibele phai ngi henrei mo henrei ublei po ung juklat ngi dei ban kan mau kata bangim dei ban du men sim ha bangi trei kanu ka kam ngin num du nong palat arsha biya ka ubrei ula ban le nam ta jungi un le ublei nam ta jungi tingi ha bangi ni don ya kata ka thong bangi tip udon wei ban ai ka reward ingi ka bakrau la ka long hakndo dan ni ondang ni let na ka ni ka slap perthei ni tip ni don yu bakrau tam dei na ta ka daw ka ni ka ai men ngako ban ai men sim ni kun hap ki beret ro ki beret na ka ni ka por menta bangin num klat ban le pha la pilong para khna skul hang ni pia puli lang ki don ki baya jinjar ki bai duk ya rap lang ki ro mo ai lang ka ti ka man la long ilong tang i pencil i rubber and they to tip ita ijing stang ibaret ijungi ublin nang kentiu pat ikajing em kajungi ai ngi kemet ka bakwat bakya ikajing start kajing shampang bari kata kajing don kam ka bangi ngim tip dala dia bangi don kam ayu ha kajing em hari ublei tip ikata kajing don